Ya ro itrai. Hallelujah. Kaburam ka jingo kni ai shublai. Une ublai bangi shikre. Uba ik nang kong yanga. Uba ik nang kong yepi. Ngalong kum ne hapdeng jong pi. Pilong kum nero. Kedega jing it ka jo ublai. Une ublai bangi shikre. Ulong uba baha shisha. Ni im nega jing baha ke jongo. Bat nega jing isngai ke jongo. Kogi khôn jong blai. Nghe đi bên siêu ngô, nghe đi bên ai ngô, ý cái jing bah, bát ý cái jing ít cái job lay, yang alam nya pi, kaburam barok ngin ai job lay, cái này cái por cái bekenta, shua bangin poe cái benta, ban shashkor, ban ngam, ý cái khubor, bakalong cái kchin cái job lay, shua ngin poe này cái khubor, ngai kublay pi barok ki para banget beek. Kinmen ki para ki biit ki jonga hau try Jesus Christ. Uway baro. Haga kerteng ke batiang bat ke baem. Kebadan ke bor ke jong try jonga bolong Jesus Christ. Na ai ku blai e ye fie. Na pediang singo bahai pi. Dega jing it ke jong blai. Uway baro haga ne ke bor ke bekenta. Dega jing it ke jong try jonga. Dega jing it ke jong Jesus. Bolong sim jonga jong pi. Dengan negara jing it ke jok belai, ngapediang it, ngapediang singo bahai pi, hagan ke por ke bekenta. Dongin poe ke benta, ban shashkor, ban ngap, ika kubor ke jok try. Ngaya weri pi, bat ngakan tui pi. Bahkan longga jingkar kuyi pi. Bahkan longga jingkar kuyi ngi. Dongin long ki balak kloy. Ban pediang ye negara ketin ke jok belai. Hagi pelamen sim jonge. Bangin kan show ini ke ketien ke jok belai. Hagi pelamen sim jonge. Tu ai bagi pela bahkan jaman sim ke jonga ke jong pi. Bakin long ke beladap daki kubor ke jong try. Tu ai bagi kuri jong pi. Kan shlai. Ka kubor bamen sim try. Ubu aga donut jonga. Banganiok ban sam hapdeng jong pi baro kiba terang bat kiba sliang kiba i eka ketien jok belai kiba sengau bang kiba sengau tiang ban sengap ban shashkor eka kubor ke jong try umen sim jok belai kat banganang pendam jing duai kat banganang bu jing duai umen sim khoi utrai wan ra gan ke kubor upen shet ada not jonga Ungko khôn jonga. Hang no pin yo ka jinghon. Hang no pin sham yi ka jinghon. To pej yelade bat to yit yelade. To bishari ka jingem ka jongpi. To yit ya ka jingem ka jongpi. To kali ka jingem ka jongpi. Hang no pin sham ka jinghon. Shisha ka jinghon ka don hang no. To kali lagi. Aku ban ong ipi. Bun ki breu. Ki mut ba la da yo spa ki hun ke mensim. La da ruspa kemen ke mensim. La da ruspa kin yo ke jingsuk. La da ruspa oh ki kemen ne. Bat ke jingmut jong breu kolong kumta. Lada ngayok spa nga kemen ke jingmut ubreu. Lada yok spa ngi sengau hun. Lada bun ke spa lelei. Oh, kadon ke jingsuk. Haga jingmut ubreu kolong kumta. Haga ne ke por ngadon ban ong ifi. Kam don ke jinghun haga spa. Dalei lei ruem. Ondon jinghun haga spa. Ondon jingsuk haka spa. Ondan jingkemen haka spa. Ken mau para banget be. Ondan jinghun haka spa. Ondan jingkemen haka spa. Ondan jingsuk haka spa. To pej yelade. Bat to yit yelade. Yunisi don na pring jong pi.
Yun si don na peneng yung pika jingmut kalang ani la dengan ruspa. Ngan singaw hun. Ngan hun. La dengan yospa. Yun si ka jingmut upre ulang ngan yospa bun ngan kaman. La dengan yospa bun ngan sup. Om dan jing hun, om dan jing suk, om dan jing kaman hakaspa. Kin mau para bangai be. Ke jing hun bat ke jing sok bat ke jing kemen gadan tang hau jisu na ong ipi baning kong ha ka jingem ka jong pi de ben jit shwayu jisu baning kong ha ka jingem ka jong pi de ben sham shwayu jisu de ben yo shwayu jisu ka jingem jong pi para bangai be Tungnya pai jaga ketien coblai. Pulih lambat ngah kan kepor. Naga gospel jong Yohanes kat san lenong kerkhat kebesan. Ujisu ongkom ni ngam. Mangalong uding sowai. Mapi kitenat. Utau bayai ne hanga bat mangahau. Utau si sok shibon. Naba klem manga pimla ban le ruam. Jisu ongba, Jisu Ukraine, Jisu Yatu, Jisu penbenar, Jisu pensawa gini kentin uang, mangalong uding sowain uba shisha, Jisu baulang uding sowain uba shisha, pi kiba nget yu Jisu, kiba pediam yu Jisu, kiba i yu Jisu, kiba syakri yu Jisu, kiba sting buram yu Jisu, kiba persingau bahaya yu Jisu, pilong kita tenat yu Jisu, pide kita tenat, ong try, habangi long kita tenat, kiba mi na yu Jisu, lapeng kaya ngi da yu Jisu. Cisin bau Jisu don ka donut jong pi. Ka sni barem jong pi kan kho na. Pinom la sha. Ngong ifi. Te kan bau Jisu empat don ka donut jong pi. Ka sni barem jong pi. Kampat kho. Kampat hap. Empat lau. Teladau Jisu don ka donut jong pi. Jisu pen ka tmai ifi. Umdan kamban ong mano yefi. Umdan kamban ya tuo mano yefi. Bening kong pedian yu Jisu. Onna pila pedian yu Jisu. Jisu keng un pengkai yefi. Pin syami ka jingkang ka matamai. Pin syami ka jingkang ka kanja mensir. Pin syami ka jingkang ka kanja bening. Pin syami ka jingkang ka arsin. Pin syam mi kata jingka ka jingmayan ka jong mensim koi. Lada pi pediang yu Jisu. Dekat ba pimpat pediang yu Jisu ka donut jong pi. Kat ba pimpat ai jaka yu Jisu ka donut jong pi. Yakini te dalilin pimpat sing tu. Mapi kita kitanat ong Jisu. Kitanat kiba mi na Jisu. Kitanat ko kikon jong lai. Gogi kon jong play. Baik na ong ifi. Pisyam yu Jisu kumne. Pilalong kita nahat ke jong Jisu. Tu Jisu ang awa pilong kita nahat ke jong. Pide bani yai ne. Banlong ki ba yai ne. How ding so wai. Lada pikwa ban san haka jingai. Yai ne how Jisu yai ne haka jingai. Lalu bikawaban sana ki ay ka bakanja balay yai ne au Jisu yai ne lalu bikawa shisha ban poi hakataga rijing kular dep kular baun ai piun ai ni wat pelai u Jisu wa pilayo Jisu utau ba yai ne hanga usaiso shibun
balai Jisu ang ba usay so shibon namar ba u Jisu hi haw pilong kitanat ki jong Jisu u Jisu don kam na pi uso maru Jisu wat yu so te u don kam yu so lada jernam gisla ke jong piro problem singo ba lada kilung kisla ke jong piro problem singo ba u blai u don kam yu so u ding lembor haba u blai yu i u harut lenti bat ka jing temu ka jong blai yu ding lembor ba u don kam so u don kam yu so Henry ulai hau ding lembor uyo itang kisla ke bajar ngam uyo itang itenat ke ba idon buram Henry dan sopan u Jisu don kam yau so haba syam yau so u ang uso un omlong syu ame lano ro nadu kata kaporhi u ding lebor uyap terkhong na keba isyar khai bat keba singau syar khai haba ngilong kitenat ngimde ban jerngam tang kisla ngimde ban yar tang kitenat keba idon buram Jisu udon kam so naba kumta to say yo so ba debiang ka jingkala kemamut shisha mentala dengan ong la piong bai pila kala kemamut to say yo so ba debiang ka jingkala kemamut Jisu de tekadau ong ba naladehi pimla ban say so lem ne pin yai ne anga ong Jisu kumne utabai ne anga usai so shibon naba pitip bat piu iru pi yela dema ka bor breu jong pi de ka jingla jong nga jong pi de kanong poi shino pe Jisu ang kumne naba klam manga klamu Jisu klamu blai klamu try klamu kenrat pim long ruem klamu blai ngam long pinom long ruem klamu blai pim la ban le ruem klamu blai pim long ruem ite kedau ko ba para bangit be idan kam sno au Jisu nginam jingai no Jisu nginam pelai no Jisu ubangila syam maka jengem jangi na syam yu Jisu pi syam yu Jisu yai ne au Jisu yai ne hakaban syakri yu Jisu yai ne minot haki jingduai yai ne minot hakaban bod yo blai yai ne minot hakaban pensingau bahayo blai pi diam ne lada pi mat ge jing lada pi kendu ge jing lada ge jing jong pi kadon ge jing no ong pi wat du jing kerman ba pin om job ge jing daga jingai ne minot jong pi hau Jisu pin job ge jing yero it right ka jingai ne minot ke ka atiar ka ba krau ka jingai ne minot ka atiar ka ba klaim ba ka jingai ne minot pitip na ka dai ka atiar ka ba don shisha kata ka bor ka jingai ne minot ka pen poya ka jingjop bani lek thama bat usim jang ka jingdong bat ki bor jang ka pop bat ki jing thla ka ne ka perthai bat ki jing siau baha ka ne ka perthai phimla de ka bor jong pi lam de phin yai ne au trai de ka jing yai ne minot jong pi hau Jisu phin job lut baro ikine lada pilong ki batulot katno ro
Lada pilong ki babi kano ro. Lada pilong ki briu. Ki briu ki ba piu il pimlong ye ru em. Henry dah kata kajing yai net minot jong pi. How try. U Jisu pi tiap ne. U ba kam krau. Ulong nong job. Bat kajing job ai pi. Kepertai kelaban ong pi kumuni. Kumutei. Ulaban job. Iki kajing ele. Ulaban job iki kajing ele. Pikan mau dah mesti kerja jong try. Udah bit. Ubri baret. Wile kad ukolian. Habu yang khamat ukolian. Kira kiben barok iya. Kumunin yele kad ukolian. Kumami. Men le yele kad yotai. Ukolian ba kain. Bujurong ba he. Bomdan manu balaban yele padu. Kira kibenya. Tiap na ubreu bayai ne hau try ubreu bayai ne minot hau belai klempoi perkat pi in am kelon nu kolian kei bam la hau belai di tikau Jisu ang ba na ba klem manga pim la ban le ai ru am udabit habo yeng yale ukolian hau to yeng yale daga bor jugu Hatu yeng dah kata kajing la kajing u. Hatu yeng dah kata kajing start kajing u. Hatu yeng dah kata kajing syampang kajing u. Long PM. Dah kabor kajing belai. Tekum no bau belai. Unia rapun kersan pi lem de pin yai ne minot au. Pi tip dah ka Bible kong ba. Klamu belai, klamu Jisu, pimla banle ru em. Dia kata, Jisu am, idan kaman yai ne au. Wat yai ne aga jing it jaka spa. Nga ong ipi to pelaj ila de, na ka jing it sbai. Ka Bible ka hikay ngai pi, ban pelaj ila de ban it sbai. Puli kata pinlap, Hebrew katlai de kot kebesan. To penlong ila de ki breu na ka breu ban light na ka jing ich sbai la da don ka don jong pi ka ba ich sbai la da dang don ka men sim jong pi ka ba ich sbai na ong ipi ha ka na ka por ka ba kenta pelait no ila de na ka jing ich sbai kelak ka ba mut na o blame singo ba iki berubah isbai. Naduk mentah. Pidip bat pis ngau tu. Kajing hun hi. Hau pi syam yu Jisu. Hau Jisu pin syam kajing hun. Hau Jisu pin syam kajing kemen. Hau Jisu pin syam kajing su. U Jisu Quran na gospel jong Yohanes. Kan riu lonong kadakat keba lai pulai. Ungala keren kini kai api. Ba pinyo ka jing suk hanga. Ha kata ka pertai pinyo ka jinjar. Tolong slur pi ngala job ka pertai. U Jisu am ha pertai pinyo ka jinjar. Handai hanga pi ka jing suk. Ha Jisu pinyo ka jing suk. Ha ka pertai pinyo ka jinjar om Jisu. Lada ruspa kan no ro ondan jing hon. Lada ruspa kan no ro ondan jing suk. Lada ruspa kan no ro ondan jing kemen. What long ki breu ki ba wat e ka jing suk ka pertai. Ken mau para bangit bi. Wat pen long ila di u breu. Pan wat ka jing suk. Ha ka nek selak do pertai. Lada pikwa ban suk. Lada pikwa ban yo ka jing suk. Lada pikwa ban yo ka jing hon. Tang hau Jisu. Pediang yo Jisu. Ai jaka yo Jisu. I yo Jisu. Syakri yo Jisu. Oni pela ai jaka yo Jisu. Oni pela i yo Jisu. Oni pela syam yo Jisu. Pin singau tu hi. Pin syam hi kata ka jing suk.
pat ka jing kaman ke partai bu blai bu ingi ke ba shibit por pinam syang do nginam sa do u blai la thau ingi la bu ingi bagata ka trash nong jing kadon haneng nginang do chuai pat kata ka trash nong jing kata ka de bu trai pen kret na menta jong pi na ka benta kita ki badai ki jong u bakin poi hakari kari kanan kari kanan ke Jerusalem ke batamai ban poi hang ta tang kita baki dai kilong ki jong Jisu tang kita ki bayai na kalen tiu Jisu tang kita ki ba im ha kalen tiu Jisu tang kita ki ba kongo ki kalen tiu Jisu kita kin poi lada ngingim kongo e kalen tiu Jisu lada ngim yai na kalen tiu Jisu lada ngim im na kalen tiu Jisu dalile nginam la man poi happening nginam la man poi aka himau blai tikane ka khubor ngawan ro ane ka por ka bakanta de pediang bakan long ka jingkar khui fi kan long ka jingkar khui ngi ngin se kendo hawai pat ka por ngin syam hawai pat ka por ublen kar khui fi nam ta ka boram jango amen